Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Langtor ka bahap ha East and West Khasi Hills District. Hadian bakalayo e kajing batay ha kajing tho na kibahayang hasem jong ikong Darisha Lingdo Pynshai ka baar fundus nam karta halur kajing lap ya ka met yap jong ka badi Khun bakadang ba ha ka met na kawai ka pung penlang bajendong ka badan ha ka Shnong Langtor mana ka artarik leber a jar pesan kalayo ban Pynshai ru ya ka e ka balaja Hashwa ban lap ya ka met yap ikong Darisha Lingdo badi Khun. Kadkum kekerwa balapha do usoda Shnong Langtor uba RSL Pynshai bat uba Taylor Kharsentiu Secretary Shnong ka Executive Committee jongga Shnong Langtor kalbatai banadu basdang ki bapenpoi shadu ka jingsuba sha penyap dusman ka kong Darisha Lingdo Pynshai arpundus nam karta badi Khun jongka badang arbenai badang ba hakamet jongka hakabalalap ekimet yap nakawe ka jaka penlang tan umdi ka bajendong ka badan Langtor East and West Khasi Hills District haka arterik uleber arja arpesan ha ubnai nailar arja arpesau ki bahayang ka kong Darisha kilatip baka Darisha Lingdo kala armet ka kong Darisha ka yathu ha ki bahayang ba ukpa juni ukhulong badang pun udai uwe ubrio ubala shukhat hangni kum uba ha uni uju ubnai ki bahayang ka kong Darisha kilapentip sha uni uba baka Darisha kala armet na uni uba ulawan shayang ka kong Darisha badong ba umdei ukpa juni ukhulong badang pun bat uni uba ula berngam bersit ru ya ka kong Darisha ba di kibahayang bakim dai baniat ho yano ba uni uba udai ukpa jong ni khulong badang pun lemkum ta kinmat lagi jing e hakalai tarik kala lingkot arja arpesan ka kong Darisha kala kha yu khulong shinrang jongka Hadirat Singh Memorial Civil Hospital Mairang haka khatsan tarik kala lingkot arja arpesan uni uba ulawan biang shayang ka kong Darisha ban berngam bersit bat ban penting ya ka kong Darisha bat kibahayang jongka uni uba ula dawa bade ban weng bat pendam ya ka kerteng jong u na barok ki kot kisla balayo na hospital ki batho ya ka kerteng jong uni uba kumukpa jong u Khun ka kong Darisha badang shukha haka khat pra tarik kala lingkot arja arpesan lawan ka we ka brio balapha da uni uba bat kibahayang jong u banwan penting bat berngam bersit biang ya ka kong Darisha bat kibahayang bakin samat ishibun ki jing e lada kimle kumbala dawa uni uba yaki hakatayo baningkong ubnai rempang arja arpesan ka kong Darisha kalayo ya ka pleader notice ka babatha ya ka banweng ya ka kerteng uni uba naki kot kisla batho ya ka kerteng jong u kumukpa jong i Khun ka kong Darisha lani ban hable ya ka DNA test ban Pynshai ya ka jinglongkpa uni uba ya u Khun ka kong Darisha haka shipu tarik rempang arja arpesan ki bahayang ka kong Darisha kilalit ya kendo ya medical superintendent jong Hadirat Singh Memorial Civil Hospital Mairang but kerpat yu banyarap ban penle ya ka DNA test medical superintendent ulayat hu ya ki bahayang ka kong Darisha ba omla banle ya ka DNA test klem kanu ka court order haka khat ar tarik rempang arja arpesan ki bahayang ka kong Darisha kila ai de ka FIR Hamairang police station banyada ya ka kong Darisha na ki jing berngam bersit jong uni uba ya ka kong Darisha bat banyarap ru ban penle ya ka DNA test ban Pynshai ya ka jinglongkpa uni uba ya u Khun ka kong Darisha haka arpesau tarik rempang arja arpesan lapenlong ya ka hearing baningkong balakhat the Judicial Magistrate East and West Khasi Hills haka arpu pra tarik rempang arja arpesan ka hearing ka baar balakhat the Judicial Magistrate East and West Khasi Hills District hendai lapen kendria no haka shitarik leber arja arpesan lasyam da kibahayang baka kong Darisha kalaja na yeng ringkat bat ukhun jongka haka por sanchiteng janmit haka juga sngila ujor e jahar Shamairang Police Station halor ka jingja akan san ka kong Darisha na yeng haka artarik leber arja arpesan lalap baka kong Darisha kalayap ringkat bat ukhun baka dangba haka met jongka haka por khandai beji minstam haka ni gejo hi kasngi la ujor e jahar Hamairang Police Station halor ka jingsuba sha penyap ka kong Darisha bat ukhun jongka badang arbenai kumta ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Langtor ka kwa ban pentip hangni kenang baka numi kanu ka jingsngot ho bakla yakini ki Jingjia baro hapo Shnong bat shabat Shnong bat ban up ya ka jingbishar bahok jong ka ying bishar